ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Kari Sendong Production kan supply pai bano saya ka way ka music video ka bathma ye ka bala ai kerteng Aiti lut ha ka live hoterik ubna nailor arajar arphuai ha ka por sanbaji janmade ha ka YouTube channel ka bala tip kerteng kum Kari Sendong Production. Yagani ka music video bala shimbenta do ushan bor lingdo kumuting shop bat ka bari maulong kum kapuron la pensong nong rim ye ka jingmut jong kani ka Jingrwai Aiti lut ka ba ushenrang ula Aiti bat the lut yala ka Jingieid hala ka jong ka thai Samla ka ba ui thep mensim bandup yaine hado ka ba kut bat uda angno ru ba ka Jingieid jong ki kan yaine hado shirta jingim. Kani ka music video kadai ka bala rawai da udon bok tariang bat ka diang hun mayong bat bala direct pat da uponders bat ya ka surjeng rawai la penbit penbiang da precious umba kat bala ringdor bat le editing pat da Nicholas Sengkli.